Kaktiin jong blay kaong, men manidem yaw try ubaw blay jong me, tang ya u hiru men syakri. Ki para bangit biid baro bat yapi ki parlok ki biid ki jongi sa sisin. Kabalang Presbyterian nong tmay, ngi pediang ngobha yapi syakane kajing mani bat kajing syakri lang kajongi yaw blay lengba kani ka online worship service. Ngi aingu yaw blay uladon ringkat bat ngi hakani katayaw baro shtayaw ulayalam yangi bat bangilamat ya ki jingkerku ki jong u bat hakani ka poru ngi yo ya kani ka lat hakabangi yo ya ka ban syakri ya u ban mani ya u kumba ublehi udawa nakikun jong u baro mangin ai ya ka jing mani bat ka jing syakri ka jongi ya u ubalong ublei jongi namar kata hakani ka por ngap yang sungubhay pi baro ki para banged biit bat ki parlok baro syakani kajing syakri alingin ya syakri lang ya ublay lingba jong kani kapor daga jinget kabaskem ba ublay un ya lam yangi ba ublay un penmat hangi ya kabor kajing don rengkat kajong u bat bangin sngotu ya kajing ya lam kajong u mensim bakut lingba jong kani kajing syakri bat syua ba mangingin yo ban beteng ya kani kajing syakri kajongi tu ngin ya pendem lang ha kajing duai tengin ya duai ublay bukpa jingi bahabneng sa sisin ko trying iwan bandem ha kislakjat ki bakut ki bakentang ki jome try ji subiit ngi aingu eme nakabenta kani kapor bat kani galat ka bamela penyo hangi bangila ko try ban syakri eme bar hoot ko try ha kani kapor ngi duai ya ka jing lam ka jome ya ka jing don ringkat ka jome ringkat bat ngi ha kani ka jing syakri bat ya ki benta baro ki bamangingin pendem nga IT namar kata ya ki syakri ki jome ki ban pendep ya la ki jong ki benta ha kani kapor jong ka jing syakri bami men pendan kam yaki na kabenta kaburom ka jome syemti ya blay sa isin pat ya kani kapor ya ki benta baro ki bangingin pendap haki sangti ki badan bor ka jome tus ngowengi bat tumab ingi nabagi ningi pan bat ngidem haga garteng ka jong utray bat unong penem jongi u Jesus Christ amen ki para bangit biit ngin beteng ya ka jing syakri ka jongi ha kani kapor da ka ba mangi ngin yarwai lang ya ka jing rwai kabasaus pa lai na kakot jing ruai ka jongi ka jing ruai kabasaus pa lai nang ta anda habang iladep banya shimentalang ya kani ka jing ruai ngan sakerpat i weipat na i rangba jong kabalang i Mr. Tebok lalu in saya lam yangi hakaba pulis dang bat ban buru ha ka jing duai bat ngan ong lupa bahadin jong ka jing pulis dang bat duai ngan sakerpat i weipat i kun samla i Medicare karkongor in sa ay hangi ya kajing ruay kabakerpang. Kaski jona ang delengko kamaham yang aban kren ding salam kashlong kajinjo shashlong so warngan sade try to banya ngasih sendo ya kendushu kat baka nang ika sodo lang shalom yo ingamu nalalayan sauna sodo agape tangadanga syadini babu komora liwas nong bana syate syaki ilum syajero
ngàn sao phê ban lại cả đi ai là ca tí xin ca chính xin nên xin cho ngã xa tô vi. An puli katu kat ni gidekot ki bangla ban syam na ki Hebrew kelnong ba shipau dekot ke bakat khandai teter haduk ke baar pusan ki kentien ki bangum ni namar kata ko para banget habang idon ka jing slur ya ka banlet sya kata ka jaka kentang da kata ka snam Jisu kata da kalenti ya kabalapan kentang na kabanta jongi dakalenti bathamai bat kabeim lengba kata kajingka kata kalong kamet jongu bat habangi don ulungdo bakrau halor kata kayeng ublay tungin yawan hajan da kado nut kabesisya hakajing sengem bat hakajinget balasenret yaki do nut jongi nakajing etip lem basniu bat balasat ikimet jongi dako kabakhut tungin ya bat skem ya kata kajing pla kajing kermen bakan mi isu namar ba uta walala ban syania ken ulong uta wala kular bat tungin ya perkhat ban ya penki parlok ya kajing it bat ya kajing lebha klem de ino ya kajing ya senglang ka jongi kumba kalong gurukom ya kiway henry ngin ya kentu paralok hi bat kata khamtam kat bang yo i ya kata kasngi bakanang jan bat kumjuk ngan puli na kai city sa kidong Ephesus kalnong ka banreu ka khot ka basipau hakabawai no tulong ki baklan ha utrai bat hakabor kajing klan jong u ile sngaw ni kentin bapuli na Bible tung ni pendam lang kajing duai kumni pat au blei kupa blei khun blei mensim bakhut ni aingo yemi atrai nambonta kajing don rangkat kijong mi medang ri mesumar yangi wat hapadeng ni ki baro kajing wan jong ni khlam kajing pang nrei me ai don rangkat bangi mem sem li ino engi atrai sukan rat ngawan banduai kerpang ni kapor atrai nakabenta gitu ki baduk ki barangli ki basitom ki bawat ya kabam kum hang ni kapor nabakimyo balik treli kita nrenga karpat ya kajing don kat kajomi dakabor kajomi atrai bamenla ban basai ki hakajing bam ka bakanjamet kajongki bat kumju ru kajing bam bakanjamet sim kajongki atrai ngawan ru banduai kerpang ni kapor nakabenta ki nong trei kibadai atrai ban pe ka kot ka khia bamen ai ka jing slur haki men don lem rangkat bat ki atrai bakinom ting kinom rit hnrei bikin wan shakhmat nakabenta ban yarap ban sumar yakini bapang besitom bat kibadon kam ya ka jing yarap nakani ka jing pang kabawan nakani ka khlam pumju rong adwaim ta jong ki police department kibadon ni kabenta ban pej ban penyai bet yai renti yakini ki kam baro atrai kibadai hapo kani kari ka jongi adwai rumta ka sarkar kumju bakan long atrai ka sarkar ka ban trei sisha ban kit yakani ka khia ka shon om dak ba pech silyang khmat ndai bakan ya rengkat atrai bat ki paj ba jong kiri bat ki nong shong snong baro ngadwai kerpang ru nang menta ki nong kit kam snong ki badon ni ka menta ka bakrau ha ban kit ban ya ba lang yakani ka jingpang khlem dak nyeu yaladi atrai ha bakin yo ban mi ban lej pech yakini bapang besitom halaki snong ki snong ba pher ka joki bikin yarap lang yaki bikin ai yaki atrai ka jingkermen bikin nomdon atrai ya ka jingdu ka jingkermen habaki yo ka ne jingpang ni duai ru yami atrai ba men pe isne atrai ya ka ne ka ri jongi ya ka jingdon kam ka jongi ru baro men pendap penbiang trai kumju ru ikini ki parabanget jongi ka badan pok ka balang ru men ai ka jingker khu yaki atrai belengba ka ne ka online service ka pelong kinyo sibun ki jingker khu bat bikin phai lagi khmat chami atrai lengba kini ki baro ki mangile
hakani kapor bat kumju ratrai don rangkat ki benta ki benangwan don rangkat bat syakri jong me ban ni benta ba khrau kani kapor ban ya sam ya keteng jong me atrai ban chat bor me u bat yarap bat yalam me u do mun sim jong me atrai khram ki ek iba mi nu baro kin long ka jing kerkhu i wei pi wei ki basngau ki basngap ya kani ka khubor sim ki jingu ba ki jingero ki ai sami trai na bai kini ngadem ngapan haka keteng jong me Jesus Christ. Amen. naga benta ka jing syak skor ka jong pi ya ka jing pulih naga ketin ka jong blai bat kumju ru ka jing duai nganget kalong ka jing kerkhu naga benta jong i bat ngi ai khu blai ru naga benta i medaker i bala ai hangi ya ka tu ka jing ruai bat ka balong shisha ka jing pen kan mau bat ka khubor naga benta jong i lang i wei pi wei ka jing duai ka jong i bau blai un kan mau ya ka ni ka ri khasi ka jong i bat tu ai bakata ka jing pen kan mau ka jong i ngiru halagi jong ki yeng ki sem ngin nang yai beteng ban duai naga benta kani ka ri ka ba i ka jong i bat ngi duai yo blai bau blai un nang kerkhuru ya i medaker ha ka jing syakri ka jong i yo blai ling bagi sap ki bau blai ula ai hai ki para bangej bi baro ngilapoi skoi pat ka benta bat kata ka long bangin sayo sngo ya ka khubor na ka ktin ka jong blai bat hakani ka janmit ka khubor na ka ktin ka jong blai anwan lam shangi da i temen besan bi jongi temen besan ke nyotangi aingu yo blai na ka benta ka jing em ka jong i ka jing syakri ka jong i bat hot ngam arta tin ru hakani ka por ba idon ya ka khubor na ka benta jong ilang iwei pi wei bat ka jing dwai ka jonga ka long bau blai un pendan kam ya i bat ya ka khubor ka ba ma i idon ban sam hap deng jong i hakani ka por ngan kerpat ya itemen besan ba in shim ya ka benta jong i I pastor i bayalam ya kan ni ka jing syakri kan ni ka no pai jong ni ka sngi oi ki parabangel bi compare balangi dantang arngut laingut da kan ni ka yeng ka bagentang ka jong trai ki pastor baro jong ka balang ki teman besan ki rangba balang ki longpa ki longkme ki khon samla ya pi ki hap ki berit bat kumju ya pi baro ki syakri ki ba kodor ka jong trai
O ki badon ha ki yeng ki semba da kanu kunu jaka. Ya piki para bangit be baro. O ki badon ha ki ken hon balang baper. Bat kumju ya pi ki paramen sim ki bakodor ki balang ruki parado ki parasnam. O ki baju ya shim mentar rengkat lembat ngikum ka balang. Ling ba kan ka jing syakri ka jongi yau blai. Ling ba jong kan ka YouTube bat kumju kan ka online service. Haka baningkong ngashim kan ka kabu. Ban ai kublai ya pilang baro. Haka kerteng ka batiang, ka kerteng ka badon portam ka jong utrai baru nong penem ba ihin jong yu Jesus Christ. Haka baningkong ki para bangai ba ihin ki jonga. Ngapen pahau ya ka jing ngaungu ka jonga ya ublai. Ublai ling ba jong ka program komiti jong ka balang. Ulai bit ban ai halor jong ai kan ka benta ka bakentang. Bangan yeng na kan ka jaka ka bakentang na uni ulom ubakentang bangan longkum tau tundong ban pensngau ya kan ka ktien ka bakhoj ka bakentang bat ka badon bor ka jong ka jingduai jong ka long bau blai unang kerku o yang ikum ka balang hi barok away ublai unang kerku ya ki balang barok ki badon hakan ka ri ka ba hi ka jongi o kumju ya ki bangai barakot ki badon hakan ka ri ka perthai ya ka bangin nang la banim ban kentiu ban ra ya kan ka lama ka gospel jong ka jing penim hakan ka perthai wada pedeng kini ki jing tenju ki bangi ya kento shajrong bat kam shajrong para bangai be iet ka benta jong ka jing te slok lang hakan ka no phai jong ka sngi kapalawan ban syok haka jing mut jing perkat jong haka long. Kawahi na kabenta jong ni kaktihin ka jong oblay. Oya ka bapila ban syem. Naka shiti ka jong apostol Paul. Syaki para bangay ba ihit kibadon hapo Ephesus. Oy ka lenong ka ba Henry Hill. Oy ka nongrim ka ba ngakwa ban po kum ka jing slok ka dekat khot ka ba shipo. Ni sya ya nga bangan pinpuli ya ka hadu ka khot ka ba khatlay. Oy ki para bangay bi ihit walangi don tang kendiat akan ka yeng ka ba kentang. Oy berkumju ya pi baro ki para bangay bi ihit ki badan halagi jong ki rempei la ni haka no ko jaka ka ba pi la bandon ban ya shimenta rengkal lembat kan ka jing syakri ban ngap ya ka ktin ka jong blai dekat bangang adang puli ya kan ka ktin ka ba khoj ka ktin ka ba kentang ka ktin ka ba don bor ka jong blai oy ngakar paret ya pi sngoba bang hin yang haka ni ka por Kasiti ka jong Paul sikinong Ephesus rehulenong kat khot ka ba shipo hadu ka ba khatlai ka ba waino tolong ki ba klain hautrai badha ka bor ka jing klain jong u tu king no yaki jing king atiar ka jong u blai baro papila ban yang persya iki boitap u soitan naba ka jing ale jongi kamlong ya ka snam ya ka do Henry, yaki hima, yaki bor, yaki nong senchar jonggan ke jingdom, yaki jingbaman bakan jaman sim, haki jaga beneng, nabakumta to penshim haladi, yakadaga jingking atiar ublai baro, papilaban yeng yale, kata kasngi kabasniu, ublai un kerku, yaka jingpuli, badika jing shashkor ke jongi. Ya kan ikaktin ke jong oblay tunginya duai. Au blay upalong paha au jongi upaha peneng. Ngidon ka dau ka bakrau ban aingo ya me. Me pleb yang kalat ka bakum kani yang ikum ki kon jong me. Ya ka bangin yo ban ya lumlang la kalong hakan ka ying ka bakentang jong me. La kalong hakilong ying kalong semlani hakan nuko chaka. Leng ba jong kan ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakentang. Ka sngi ka ba melabo yang ikan ran. Bangin pelut ya ka ban mani bat ban syakri ya me. O ngaingo ya me kan rat be me plikalat ka bakum kani yang ya ka bangan yok kum ni ablay ba bangan yeng nau ni lom bakentang bangan long kumutau tendong ban pensngau ya ka ba memedon ban kren. Leng ba kan ka
tihin jong me iyo niu tundong pen sawaw long ubriu badap dekat jing telot jing dunana dong syadong oi ubriu bam jula ban le ye ru em klem mame thang ye ka bamman ka ju tapi u dekat snam ka jong me tam no yo niu pai lang jong me bodana ka ne ka ying kentang jong me tam no yo pai lang jong me bodana ki rempe kustan pada kanu ka jaga blai ba ye janga kat bau pai lang jong me udang sngapat syashkor ya ka tihin jong me ai ba leher pengat ka bana lom kalbariru kana beker tep hakan ka jing mane ka jing syakri bat kham tam kat bangidang syashkor ya ka tihin ka jong me kran ba jamno jisu kran ki tihin jong me ki long so namaru jisu Christ bana ka benta ka burom jong u ngo ngidam ngi pan ngi kerpahan dikene baro menta bat chedu ki babam je kodru amen para bangai ba iye ki jonga ka subject lani ka phang pedeng jongani ka jingya tei ka jingya slok negani ka khot ka bangala bu kum kan nongrim ka long kum ni ka jing im ubreu ka long ka jing im jong ka jingyale syang anong biang sejisin ka mat pedeng lani ka team jongani ka jingya slok negani ka khot ka long ka jing im ubreu ka long ka jing im jong ka jingyale kumbagan ka tihin ka changublay ka shiti shaki hebrew kad arlan nong penpay kat khot ka basaw ublay wong yale persya habanda misnam nakabaya pene persya bat ka pop akaba waino tulong ki ba klein hautray badaga bor ka jingklan jong u o syawangin peteng man ngap ya kana ketihin ka jong ublay para bangai bi jong atung inya snok tilang rengkal lemban nga manginya ruai ya kawe ka jing ruai na kana ka kot jing ruai jongi ka badon tangsit kot ka jing ruai ka ba saus pa hinyo po kendai kan wan ka sngi ban tenju sakendiat yobreu kan wan kasngi banten jo saken diat ya ubreu saken diat ya ubreu a unodon katen rai ba jong no do no snew a blay to ai ban snel to a blay to ai ban snel to ka bor men sim jong me ka bor men sim jong me ban pen long ha po jong a ka ten rai ba yai ne para bangai be ye ki jong a ka baning kong he tong nye pai bat nga ban pe ya kan ka city lane kan ka dor jong kan ka city para bangai be la nyo ya kan ka city bagalong ka city ka ba kodor na ka benta kata ka jingsa ka ba kenjamen sem baru na ka benta kata ka jingi kai shong ten rai jong ka balang kristan don ki ba khot ya kan ka city bagadikas im jong ki city yakabau syakri jong utrai u apostol Paul to para bangai be i jonga kanika city hoy walla kalong ka city ka balingkot enrei la tho yaka hakata ka rukom kaba uda perkat bhai ki jinge ki bayadai bat kata ka thong ka bau kristan udon aga jing im ka jong u kamat pedeng para bangai be i jong kan ka city ka long ban pen i ba ki ai baro ki long ha u Jesus Christ klem u Jesus Christ onom long ka ai ru ka balalong para bangai be i jonga klem u Jesus kan don tang ka jing klomar
Klemu Jisu kan don tang kahuri kahura bat kajing bombet sudah akan ke city open syamru bagadon kata katama hap dengki bor jong kajing snew bat ki bor jong kajing ba ki bor ke jong ublai bat ka bor ke jong syaitan kani ka city namar kata parabang ai bai je ke jonga kalong ka city kan tu kan pam ka jong apostol Paul ye ki parabang ai bai ban ya kat kom ka jingkhot ka baken japaneng bala khot ye ki hakata ka renyeng jong ka jing dabyang ka gospel ka jong utrai badu nong panem bai jongi uji sukres parabang ai bai jonga kanhe ka city kaya to baka jing em ka jong Kristan kadai ka jing em jong ka jingele ka bakin jaman sem percaya syaitan namar kata apostol Paul ukentu yaki para bangai ba ja Ephesus bat kum jo yanga bat kum jo yangi ban long ki ba klein outrai badhaga bor jong ka jing klan ka jong u para bangai ba ja ki jonga bat ki lok ki ba ki ba snap ye kan ka khobor ban job ya ki jingel he ni don kam he ya ka jing klan la ka long ha ka jing im jong ka do bat kam tam he ka ba dei ba ka jing im ka ba kan jaman sim log ba ki parabangai ba je oi ki jonga knang bangin yo ya kata ka met ka ba khot ka ba khia oi ngi dei ban pen kongo ya ka jingi kai ka jing pen iling ba ki bor ki bau play ula pen kup ula pen sle halo jangki ka ada bais ya ki doktor lane ngalabanong ki bor jong ka khot ka khia ki pen i yangi komno bangin em Gomno bangin ya, gomno bangin bam ngendi, kenang bangin yo ya kata kamet ka baklan, kenang bangila banya le persya yakin nong shon, ki bakel saudong yang yukon ban riu, oh kinong shon ki balong kini ki kenyang jingpang. Pada bangi don kamet ka baklan, log ba i bat ki para bangi bi jonga, ngila banya le yakin ki nong shon. Namar kata para bangai bi ka atiar ka bakrau bat ka badon kam aga jingim ka jong upriu la kalong hakado bat ka mensim kadai ka jingklan lok ba bat ki para bangai bi ki jonga ublay ublong utrai jong ka beneng badu utrai jong ka kendau utrai jong ka met jong pi badu utrai jong ka met ka jonga ukhot yanga badu khot yangi banlong ki baklan ukwa yang apa dia pi bangilong je baklan la kalong hakado bat kam tam kabai dei bat ka jingem ka bakan jaman sem hado ka ba waino jong ka jingyai lenti ka jongi kanang manganom siam ka por para bangai bi ngakwa ban phia ya ka jinge slok ha ka janmit hakilai telikimat ka baning kong kalong to long ki baklan nautrai ban job ya ki jingale para bangai bi je ki jonga bat ki lok ki ba ki jonga omdan mano balait ne ki jinge omdan mano balait na ka ni ka jingale ha ka ni ka jingem jongi ha ka ni ka perthai compare uei bat ka ngilaban long kinong ya kit kinong ya ba kinong ya tanrong ba ya ka kam ka jong utrai Nado ki pastor ki teman basan, o ki long mi samla hepare, ngilaban long ki breu ki baruspa, ngilaban long ki breu ki batok, ngilaban long ki breu ki badon ka kerdan ki bom don ka kerdan, ngilaban long hakan no ka arta jong ka jingim ka jongi, oi pilaban long tang ki hep ki baret, pilaban long ki kon samla, pilaban long ki breu ki balarang pa, bad hado ki balatemen. Bat kan ikat tama mensem para bangai bayi janga para mensem ke bakada janga o kam juma ya no ru
Ongan ka Bible, kaktiin ka jang ublay, lingba jang way paru shakri ba kodor jang utray, o riut men wai kini kikintin, maham, kentukan pam, yakan ne pilaban syam na ka shidi ka panengkong, ka jang apostol Petrus sanpra, wong kini kikintin, to pin le adka, to pin ya sharay. Nabaw taunong yale jangpi, oy ubaw saitan, kumusing bakerho, uyay keleng, udawat knang, yaw no, unoru, baun yongoy teli. Omap para bangay bihid, log bihid, omap kamper kamang lipimentan, omap kalong, omap kana, omap samla, omap ramba, omap yano, dayay, mentakeleng. Baon yung ngoy tali. Ay ngoy oblay kat banganang penkre kani kekubor kaya rengka-rengkalem bar kijing ruai ki badon hakan kijing ruai ka bangi jurai haki yang mani ki changi unong ruai shamen sem kijing ruai saus pasa pulai wang uya mu ruai usngau toba bakajing makan ka pertai ka kijing em jong kijing kon kijing jong kijing le ka mau jisu ang ki sunran Kamen sem jang pika smaten reka do jang pika lang kebetulan. Uni unang rai kamni to ya lam yang iko kenran. Kat bang idang ya syapran. Hakilen ti hebat kelan ki bang iya gendolang. Kiale kat do ban men sem. Menta i la shibit shon. Kijing pen shoy jang ka pertei. O ki pendap da kajing bamhon. Shushu way parunong rai shamen sim. Akajing rai kaba sanspa kandai punyo. Upan kan mau iki kon haberwet. Upan kan mau iki kon kena. Upan kan mau iki kon kestan wong kumni. Ki kena kestan barapar. Ki don ka thoma man kasni. Man kasni ban job ki pop barwet bakraw ko Jisu do ya rapi yangi para bangay bi apostol Paul ukon tu na magata balong ki ba klein ban klein hang no ban klein kan hautrai baraka bor ka jing klein jangu para bangay bi apa deng kini ki jing yale med pan min sim tangkum kajing penken mau bau way ubangait uday bandon ya kata kasti klem kasti para bangit ba ijong ubangait ulati kena lupa baun syarem hakan de kajing kun hakan de kamadan tama Magatangas ngongo yung nusyakri bakodor jang utray. Apostol Paul upan kan mau yiki bangay kibaran na po Ephesus. Akan ingat kot kap katway wang ko para bangay behit jang nga. King no yaka jing king atwer ko jang uplay baro. Papila banyeng persya. Yaki buitap ki jang usaitan. Para bangay behit jang nga. Log ba ihit kat banganang pun kre gana ka kubor. Ngakan mau iya jauh paru syakri bakodor jang utrai. Baduta udah weh niki samlau bang yo iya kan kaktiin ke jang ublay. Baduta udah debet. Unina do dang kena ulay fight ulay kunya kemadan tama. Kamu kena nong ablang brot ulay le shibon banya fight banya kun kam tame kamu nong ablang brot. Oh yo sing ya gidengi mat ki marklau. Ki bamod ban pen yap. Iki lang berat. Akan mau kita kepor, akan mau lecek kita madan tema, akan mau sim Saul, kita Israel, kita nak madan tema, banyele Persya, iki nang Filistia, uni kenarit, ulai banaja, iki henman kata madan tema, baru nalapai hendak madan tema, ulai osnyau, eka jingkran ben, kita nang Filistia, oyo upaya pom jang utrai, ne de bedong wei ni, ubekran ben. Yaki breu ki jang utrai. Bat kom tau lalu binyelek lengkot pra bangai bi janga. Banyak kon, omdan mano banyak kon ya kena ketema. Persya yo ni urat ba Goliat, ndai ni samla wala experience wala mat. Ya ka present ya ka jing alam ka papla ka jang play. Ha ka jing yai lenti ko mu kena. Wong syabunya le yo ni urat ba. Ka siti ka baning kong Samuel kan nyolon nong penpet ka dekat ka saubusan. Wong rat ba Goliat.
me wan shanga de ka wat me wan shanga lu som me wan shanga de ka sti renga ga wan ban ya fight ya me ban ya kon ya me ka kerteng ka jong trai ki pa ju play ki pa ya pom ki Israel ai ngo yo play prabange bi uneu shakri jong trai open kan mau ke kan ka sti pen pet hakan ni ka chu ka kitam ka ba ar jong Samuel kalanong ka ba ar fu ar ka khat ka balai puai une u shakri jong trai wong kom ne u blai u long ka sti hakita baro ki ba shania hau para bangai ba i je ki jonga lok ki ba i ki jonga ki ba shania hau trai unai ka bor bagin job ya ki tanga nang ta shushu u plasha men sim ya kai ka ba ulaman ngas jis ngo i ba ye temen mesan rang ba jongi temen mesan WR light plang isi kahing isi snagingi oh ngede ben learn through experience leng ba kaching mat leng ba kaching champagne mat ke pikrenda ka ba pilamat ka per uneu shakri jong trai uplai ke ka bola mat bat sham hakata ka lenti jong ka jing ya lenti jong ka jing im jong wong shu shu kum ni ar Samuel ar far lanong kar ka ba sau pho parong kum ni na ba me la pen pan po yang ada ka bor ya ka thama ya kita ka ba yang yele yang a me la pen dam ha po jong a ya ro yu trai para bangai ba ye aingu yu trai aingu yu play ya kata ka bor ka baula pen panpo banjale yikitma om tang baula pen panpo oh like a bor ban jabru yaki kad banganang pen kreng akan mau hidu ya we paru sakri jong trai bau tong Moses mau play wong kelai sakri jiban pelai no yaki kon Israel ki kon jonga nakari jong ka jing long brahau u play u yang nakmat u yai nakmat Moses u bod na din badolala ban pendebi ke mission ban belait no iki kon Israel na ka bor ka jong blai Moses rengka lemba ki kon Israel adien begila lait na ka ne ka jri jong ka jing long brau kilar wa ya ka jing rai jong ka jing job kila ya ro yo blai mau blai u de u captain u blai u de u nong yele thama jong ki bat kila ya rai kum ni para bangai bi nga ko pinya pe lang bat nga na ka Bible ka tin ka jong blai ka kitab Exodus ka sanlen nong ka khot ka balai ter tu ka ban reo kila rai kila ka praise and worship ka bawan na du ka mensimat ka dono kila ya rai kum ni try ulong unong yele thama utrai ulong ka kerteng jong ki kali ya pom uparo pat ki pa ya pom jong ula pernep saka duriau eki rangba ya pom jong bala don nam ru la pen ngam jelop ka duriau basau kakti ka mon jame atrai ka long ka don buram bat ka bor kakti ka mon jame atrai kala lempat lingkot lingkai eki nong shon para bangai bi blai khot i yang abat ye phiru uyo i yang abat ye phi kumbang ngilong uyo i ki jing uyo i ki jing ele uyo i ki jing den jo uyo kam madan thma oi ka bapen plot ka bapen swahai nga ba dia pi oi kijing ele para bangai be i jong compare la long ye pi ki hat ke beret compare ye pi ki kon samla ye pi ki long ke long pa ye pi ki bala taman ro kon jo u blai yo i lot ye kini kijing ka lapan wanling ba kijing duk kijing kardo lop ye para bangai be kejing ki ba penting ye pikir ke thma kala bandai le makane kejing pang bar kejing shitam kam de tangkan ke khlam kejing pang le se kata ka cancer ka TB ki we ki kejing pang ke shirkai ki ba nga ban ma phing ha ban ye kan do ha kan ka perthai para bangai bi ye yu blai khot ye janga ba je pi u khot ye janga ba je pi bangin IT bangin snok ngin shania ngin IT how blai namar ka taha ka nikak tihen ka jong ublay wong ki niki kohon ka jong ki balai ti ho pen pa ka kitab ar chronicle ar paulan nong ka khat ka khat san tu ki line ki khat do ublay wong kon
kon kathma phi don kon nga yoi tang ba kathma phi lai ti hanga kam dei shu ka jong phi oi ka de ka jong ka nga ngan ya le kon naka benta jong phi ai ngồi yêu play ko mga laong pagka kubor kaya ringka lembat ka jirai shaman sim ka bang jirai ha ka jinga sang jangi way padunong rai shaman sim ka jirai ka ba spalai po urai kumne sipai jong jisu renti baralang habar riu katuroi yangin tursha prang kresu kapten jangi ubadon bortam shaka jingjop tiao yangi unyalam lagat mahakan angjur ongunung rasyaman siem lay wanam genran shanya baitang hautrai jisu day mau besyan para bangai biit uneu syakri bakodor jung try apostle Paul wong ru ya ki para bangai biit ki badana ka balang harom ka bangas ngo bagini ki kintin ki dei por ba nakabanta jong aba nakabanta jong pikin ki si ki ba kan ne uneu syakri jong try wong kum ne lada phi don sakal yang ka jong uplai manoban not ban le persaya phi if God be for us who can be against us kan kalong ka jing krenling ba ka experience ka ba uneu breu jong uplai ulai sham ulama ulai kendo ha ka jing im jong u ba ulong uplai badan ka bor ban sna jing pang ulong uplai badan ka bor ban pandu ya ki unang Rabang ibi janga, ublay baru Jisu ong yaki bangay, badi ukun mandriu ka pertai baru kawai. Gospel yonis kandriu lai pulai, aga pertai pin siam ke jing jenjar. Henry long slor ngala job kanya ka pertai. Kabenta ka baar, tolong ki baklanya uturai banang yai klem tai. Parabang ibi ki janga. Kalenti Kristan, nene kalenti ya jongi kum ki priu, hakan ke pertai. Kalong kalenti ke berjalan, kalong kalenti ke berkem, kalong kalenti ke berjengai, kabangi hapan ya ling bagi raya ki raidam, nyapan ya ling bagi karo ki koram, nyelapan ya ling bagi rihat pat kiram. Kitip ki jur kasit ka khat ni hapan di gendo te parabang ai be janga pat ki lok ki be ki janga ka don ka por parabang ai be ngang scampi experience ma pisimet ngaru nga ma di kan de magaran ka por ka bangi hapan jao ki mateng teng Kumalong try jang iu Jisu. Asyabun saya bu tuai hukpa. Belai jonga. Belai pamino yanga. Kadon kabakum kata kaporu para bangai bagi loki jonga. Ni syam hagajing ya lenti jongi. Ni snow kumanom poisyo ta syakata jaga. Kata tong lan ka jaga ka jinga pet ka jinga mare jongi kata ka jaga ka bau bleu lapan krangi ni snow banginom la suban poi syakata ka jaga reaingo yo play ki prabang be ihe jonga u play u bokular ban don rengkat lembat ngi u play u bokular ban pen side bor yang iki batulot ke baswai ke baduna u play u bala ongawan kenang na ka benta jong pi ki batulot kawan kenang sakana ka percay nagabenta jong piki bapang pen pej aga kitab jong Isaiah sao po arpukundai kad khada do balai phuai wong komne wai ka bor ha ke tagi bas ngauli wai bad how bam don ka bor open roy ka bor wat ki samlakin ngauli wai but kin ngau than but ki rang samlakin kelon khoi and ki ta ki bab khmilen ti outrai ken pen thamai bor ken her chajrong da ki thab niang kum ki pukani ken mare but ken nom ngau thai ken yai ru ken nom ngauli wai para pangai ba nang ta shu ka ni ka ju ka kitab ka jong Isaiah sao phuai shipo uplay wong yela ka jong ki kon ki basno ki basanya hau wong to what shifting hakiminga nga don ring ka lembat pi wanum ngoma ngalong mga uplay jong pi ngan yarap mga ya pi ngan krisyan mga ya pi da ka ni ka kti ka man ka hok ka jong
Ai ngo yo blai prabangai ba ye ki lok ba ye om tang bau promise ne kular ne ka kular ka jung ka long hoi but amen shushu unu sakri ba kodor wai gini ki kentien kentu kan pam yo nu kon ba kan jaman sem jong u apostol u Timothy akashiti ka ba har jong u ka lenong ka ba ning kong ka khot ka ba nyu ong kom ne kon jong a ngala hikai ngala pani ye phi Ublay khot ye pi om tang ban ngai ndai ban man war ke jing eru wong ini kentien namaru blay simla ai hangi ka men sem jong ka jing septing rei ka jong ka bo open kot dei ni kentien ngap sabon kot no ka jing ya lenti jong ka ne ka parthai wong biang yu nu khon ba kan jaman sem ar Timothy nyo ka khot ba nyo bat ka ba phra wong kum ne khon nga tengala ele mo khon ya ka ta ka jing ele ba pha ngala pandap khon ya ka ta ka jing phet khon ngala ri khon ya ka jing nado menta yang ala bu ya ka ta ka pans nya chong ka hok ya ka ba utrai utau nong bishar ba hok unai hanga te khon ka ta ka sngi Maram tang hanga khon en rai kita baro ki ba ye ya ka ta ka jing mi pao jong para bangai ba ye ya ki jong ha kom ki kristan ki balai til rau Jisu nang panem ngede ban ngau ken oi ya ka bor ha ka men sim ka jong ha ba ka jong pi ba ka jing thaj ba ka jing lawat kam dai ban dan sho ha ka jing em jong i in yai kemen in yai ram ha ka jing i je utrai ai ngo yo blai ngi i ling ba ki ni ki kor patai ko bor Iwei kon samla, amdei tang iwei kidan katto kan ki kon samla, ki bala ma di kan ka khalam, kala kta i ka men sem janga o i ka men sem. I ro yo blai ngai ha katto kat betisi. I ro i pendan borom yo blai. Aingu nagam ta kini ki kon samla. Aingu nagam ta kini ki longki me ke ba ma di kan ki jingpang. Andre ki kemen sem. Kumong nong rai sem sem ka rai balai spa san pulai. Oh hallelujah yang ala sok. Lapan lai par yang abatuk ngakomen bas kem ngayeng badan Jisu ka long ka peneng. Oh aingu Jisu don rengkan len bapi. Ki ba ma di kijing lepat kijing tenjo ha kijing yai lenti ka jong pi. Aingu yo blei wong gini kintin syu ka kitab jing pen pau lai kat kendai. Kat ye ki banganga i ngas sempat. Tos ngau sherhem namar kata batu kela kabamot. Para bangai ba i ki jonga. Supen kan mau yu pio breu jong bleu job. Bo bleu as certificate bo di berbohong. Breba pa shisur batihing yau bleu la deban ma de kajing tenjo kajing ya lenti jong. Bat kajing ka wi kendo ka bakham sher he kalong. Adin bola mat kum tu mat ka jingpang. Padula syakan tai lut aki im lang ka salang. Bat ka bakham sungsi ka long usyakan tai sendan halagi jong ki bahyeng ki basam. Halaka jong ka tengah ba ka tengah ka long yu medang ya ini hadukan ni ban mane yo blai. Reanggu para bangai bihit ki lok ki ba i ki jonga. Oni hu preu jong blai. Wong ini ki kentien ha kan ka tengah jong. Wang balai bapa keren kum ka wai ni ki reu bihit. Ngin priang na utrai tang ya ka baba. Ngin omla mo ban priang ya ka ba ka basneu. Ublai ba shem long balakar khuken ya ka kerteng ka jong utrai. Aingu yo blai bu Christian bor yo nu shakri ju ha ka jing ya lenti ka jong. Nong roi shaman sim ka jura ka saus palai bu pra bangai bi wong kum ne. Ban ya klem thaj kum ki nong le jing le shakar ka ri ka baba. Kan mau ban pej shau tra Jisu ko nong le jing le shari baba kan mau ban pej shau Jisu kakti jong u kan boten kanda kan mau ban pej sha u Jisu ka bentah ka balai bat ka bakado to long ki ba klan hau trai ban scam ka jingai hau Chris para bangi bi ju trai baru nong panim bi jing u Jisu Aga gospel kajong Lucas kat pralanong kat kot kaba pra wong igeni kikentien on the one u kon u breu un shemne em ka jinga ka pertai Yesu wong dei tang kita ke bayaine hado kaba kot kan
Dai tang kita ken ki ban yo la em. Para bangai ba i je ki jonga. Baro ngilong ki tenat nginom dai ban kelat kum ki kon ki jong oplai. Balada ka tenat kam don ka jing sno how ding pa. Kanom long ai ruem. Dai namar kata ken bau trai berunong penim jong iu Jesus Christ. Open kan mau ia lagi jong kinong bot jong wong. Aga gospel ka jong Yohanes kat san lenong ka dekot ka ban kong ter wong ngalong udeng sawain uba shisha. To yai ne hanga ban manga hapi kumbaka tenat kamla ban seiso analatihi limda ka yai ne hauding sawan kum taru limda pi yai ne hanga nabakla manga penhomla ban le ai ruem para bangai ba i bat kilok ba i kan ne kapen pau bau breu hi dalade onomla ban le ai ruem Onom la ban le ai ruem. Pikan mau ke sam ka bashis pa arpunyo. Unong rai sam wong ladau trai tei. Minon le na ai ki batei aka. Le no ai pin pen mir le no ai pin kistep. Ladau trai sumari kan kanong ba le no ai. Kan hikalong ka jing pen kan mau. Hoi ka jong ublay yang ikum ki kon ki jong ublay. Yang ikum ka ri wat ka chat pen ri baraka wei. Bangidon kamban bo ya ublay nakmat bad haswa jong ki e baro. Para bangit be jong ha. Syabangan chong badangan benkut no ikan ka kobar. Oh ublay wong ling ba jong ni apostol Paul nakan ka jo ka city syaki para bangit ha Ephesus kan nang balai. Kadakot ka bakan rio kum tungan pen pulih hado ka bakat kendai wong kum ni. Ba on ai api. Kad ba kum kata ka jing ken respa ka buram jong. Ba on pen klanya pi. Bat ka bor dau mensim jong. How breu basyapo. Bau kres on syong daga jingay haki dono jong pi kadang ba habalapen sutit bat balapen syong nong rem haka jing i pien long kiba klan ban syempang lembar kiru koj baro kay ka jing jalan bat ka lenter bat ka jing jeliu bat ka jing jerong bat ban tip ye ka jing yu kres ka ba palat ye ka jing tip bakum ta on yo pendap ya pi syadu ka jing dap ublay baro para bangai ba i changa oi ki para men sihim ki ba khotor baro ublay on kerku yang abad ya pi ublay on nyarap yang abad ya pi oi hakan ka jing yai lenti ka jongi hakan ka perthai ublay on kerku yang i on nyarap yang i baru ublay open kan mau yang abad ya pi hakan ka jing yai lenti jongi ki ba dap de ka jing e ba ka jing le wong long ki ba klein hautrai ban job ya kan ka jing le long ki ba klein hautrai bangin ya klem tai long ki ba klein hautrai ban scam ken ka jing hautrai ublen kerku oi ya la ka jong ka balang hi baraka wei on kerku ya ki balang barok ki badana kan ka ri ka perthai baraka wei oi ha shaka bau jisun wan ngin long kita ki ba klein ublen kerku kan ka ri oi ka ba i ka jong ka jelahi baraka wei onai bor yo chief minister ka team ka jong baraka wei on kerku oi bangin IT ho play ngin long ki ba klein ba ka bor ka jong play ngin job ye kan ka thama la ka long ha kan ka do ba ka ni ka men sim ka jong ublay on kerku ublay na ka benta ka buram ka jong amen. Ki para bangit biit ngam artatin bau blay ula kren yangi lingba katuka kubor ya kabalawan lam syangi da itemen besan bat ngadwai baka kubor ka mamai ilapan sngaw hapdeng jongi kanda yo jaka ki dok nut ki men sim ki jongi ka jing im ki jongi shimet haki yeng ki sem ki jongi hoot kan long ka jingker shan bor na ka benta ka jingya lenti ki jongi kum ki khun ki jong ublay kat ba udang ibet pan pensa ingi hasla jong kani ka berthai ki para bangit beit sa sisin pat hakani ka por ngaya wer lang ya pi wei bangin ya shimmenta lang bat ngi kum ka balang hakani ka por ha ka bangin bu ka jingdwai ka bekerpang na ka benta
ki jingja ki bang yo I hakini ki sngi hot ngin kan mau ha ka jing dwai ka jungi na ka bentang kani ka ri ka ba it ka jungi ngidon kam ya ka jing yada ka jung blai kham tam hakum kani ka por bau blai un ai bor yang I kum ki khun ke ba it ke jung u bangila ban yang skem hap deng jong kini ki jing ki bangi mat bat ki ba mangi ngie kendu ngin kan mau ha ka jing dwai ka jungi na ka benta ki frontliners nadu ki nong yalam ki jungi Chief Minister bat ka team ke jong I ho ngin kan mau ha ka jing dwai ka jong I na ka benta ki doctors ki nurse ki badon ya ka benta ban ya khun ya ka ni ka khlam ho ngin kan mau ha ka jing dwai ka jong I na ka benta ki wei ki badon ya ka benta ka ba hakmat ya ka ban ya khun ya ka ni ka khlam ngin kan mau ha ki jing dwai ka jong I ba blai un kershan ya ki un don ringkat bat un isnei ya ka ban yalam ya ki ban aibor ya ki ngin kan mau ha ka jing dwai ka jong I na ka benta ki yeng ki sem ki jong ki ba blai un don ringkat bat ki yeng ki sem ki jong ki bat ho ngin kan mau ha ka jing dwai ka jong I na ka benta ki men sem ki bukodor ki bala dai ban madru ya uni uknyang jingpang ha ka jing em ka jong ki bangin dwai ba blai un isnei ya ka ban pan mat ha ki ya ka bor ka ba phla ya ka bor ka jing don ringkat ka jong u ba kham tam ba un isnei ban pen mat haki ya ka jing pen khia ka jong u ho ngin kan mau ha ka jing dwai ka jong I na kam ta ki long ying long sem kristan ki badon ha ka ni ka balang ka jong I ha ka ni ka ri bat ka jela ka jong I kham tam na kam ta ki tu ki long ying long sem ki badai ban mat ya ki jing shitom bat ki jing kerdu ba ublai un isnei ya ka ban kershan bat ban pendap ya ki ho ki wei ru ki ba umen sem jong ublai u kan tu ya ka ban sem ka jong pi ha ka ni ka por tungin ya pendam lang ha ka jing dwai ublai ubok pa jong I sa sien ko try ngi wan ban aingu yeme ngidan ka daw ko kraw ban aingu ime na kam ta ka ni ka por ka jing shakri ka ba mangi ngi layo ban ngi aingu ime ba mela kren ngi ling ba jong ka khubor ka ba mela pensngau hapdeng jongi limba ushakri ujome try jusub itu kerku ya ka khubor ko try jusub itu isnai ya ka ban yarap yangi ba kan yo jaka gi dok nut bat kimen sim ki jongi kanang bangi ngin nang la ban ya chaprang kum ki khun ki jome bat kham tam ru ablei hakum kani ka por ka ba mangi kum ka ri bat ka jaj ben riu hi ngi mat ya kani ka jing ko try ha ka ba me yo I ko try jusub it kani ka khlam kala nang yo ban kiu ko try jusub it ha kani ka ri ba ka jalla ka ba it ki jungi kanat bhasha nungin pai ko try jusub it rengi kan mau ko try jusub it ban pai lagi jongi khmat shameu blei ubodon bor baro ban ngi dwai ya ka jing ya da ka jome ko try jusub it kam tam na ka benta kani ka ri ka ba it ki jungi try jusub it ngi dwai ba men ai ka jing start ka jome ha ki nong yalam ki jungi nadu chief minister bat ki wei ru ki benta ki shakri ki jome ki badan ya ka benta ka ba khmat na ka benta ban ya khun ya kini ka khlam ho ngi kan ma ka jing dwai ka jongi na ka benta ki doctor bat ki nurse bat ki wei ru ko try ji sub it na ru ka police department ka health department bat ki wei ki tanat trikam jong ka sarkar ki ba ya try shi tam go try ban ai ka khti ka diang ya ka khti ka mon ban ya le persha ya kini ka khlam go try ji sub it ho ngi kan ma ka jing dwai ka jongi na ka benta ki seng balang ki riu shimet ko try ji sub it ki batrai halaki jong ki benta try ji subi ngi dwai ba men pen kup bor ya ki bat men pen long ya ki atyar ki jong me ko try hoi ko try ji subi ngi bu ti na markata sa isini ka ni ka ri bat ka jaj ben ri ko jongi ko try ji subi isnai ko try ji subi ban pen skau thu ru hangi ko try kum ki nong shong snong bangin nang ablai ban pai shame bangin nang ablai ban pen rit yeladi ngin nang ablai ban dwai ngin nang ablai ban pai no na kita ki lenti ki bomman ki jongi bat bangin nang ko try ban IT thamai yeladi hakum kani ka por but hoi ko try ji subi ngi dwai ko try ji subi nakam ta ki rempe yeng kristan hoi ko try ji subi hap deng jongi ni ki e barok ki bangi dei ban mat hendrai men nang pen rehem ya ki rempe yeng ki jongi bangin nang la ya ka ban yai shakri me kan mau ker pang ru nakam ta ki long yeng long sem ki ba mat ya ki jing pang ki jing sistem ki ba mat ya ki jing duk ki jing kerdu atrai ji subi mi ker pang nak benta jong ki ko try ji subi bari isnai play kalat kalenti nak benta jong kiru bakin yo ya ki lat jing yaram ko try ji subi hoi ko try sa sin ni IT nak benta ka jing em ka jongi hi wei ko try ni IT ya ki rempe yeng ki jongi ko try ni IT ya ni ka ri bat ka jaj ben ri ko jongi haki santi ke badan bol ke jome ablai to shim ti ngi kom ni ko mangilong map ablai ki pop kilat barok ki meshem haki jing em ka jongi na bakin ngi pan ben idem haki kateng ka jong try bo unong ben em jongi Jesus Christ amen ki para bengej bi it baro kumni ngi lapoy
syaka bangingin penwai no ya kani kajing syakri kajongi bat ngangit scam bau blei un kerku yangi sa sisian pat ngin penwai no ya kani kajing syakri kajongi da ka ba mangingin ya sim bentalang ha kajing ruai ka ba nrius pa lai popra hapo kajing kerku ki jongme Apo kijing kerku jome ngia kwa atrai bansyo to penaka dono jongi kun ki jome ai ngin lo suk jong me jing suk jong me jing suk jong me halakas ngiro to ai tungin nyawai no patungin pedang ya kajing kerku penwai Hakabawai no to the eye ba kajing eat ba kajong blay pa kajing ai kajong Jesu Christ ba try lembat kajing slok ba tiang ba masai bor ka ba ilam ka ba hikai ka pentingan kajong mensim ba kut kini kajing kerku ki belong lai how way blay kin da long ringkat bat ngi way pi way bat ki yeng ki sem kajong kani ka ri ka ba eat kajong ho kini ki ju kajing kerku ki long ringkat bat barok gitu ki ba dam ki ba mani me ha kani ka ri kajong ba kleng satlak jong ka perthairu nadu mentashido ki bam jukut amen